Te to mynta nga kwah ban batai biang ïa phi shaphang ki kynja dawai kumba nga la ju batai ha kine ki por kiba la dep lem bad kine ki video kiba la dep. Te mynta ruh nga wan sha khlaw kumne ïa kaba ngan ïoh ban kheit dawai. Nga wan kheit dawai namar to ngan shu ïathuh khyndiat namar u don uwei u briew uba pang kansar. Te ba pang kansar long ba ka la bam ïa ka doh, ka mut ba nga la ai lang bad dawai dih. Te ka mut ba u donkam lang bad ka dawai ban sop. Te ka daw ba nga sa wan, nga wan sha lum kumne ban wan ban kheit ryngkat bad ki dawai sop bad ki dawai dih ruh artat. Te mynta ngi ïa don lai ngut. Kito kiba ngi ïa wan kheit dawai ryngkat. Te kane ka dei ka pynthor jong nga hi, te daw ba nga sa nud ban wan leh trai de te. Lehse da dei jong kiwei te ngim nud ban leh trai, lehse ki sa ong kumno kumno. Te to kumba nga ju batai, lehse phi dang thymmai ruh ha kane ka channel ïa kaba phi peit. Te sa sngap bha, ta peit haduh kaba kut ba phin da sngewthuh. Lehse ka video ka don da ki 9, 10 minit, phi peit tang 1 minit, 2 minit sa shu comment tu. I bah batai pynshai se, hynrei da peit haduh kaba kut ba phin da shai ïa ka jingbatai ka jong ngi shaphang ki kynja dawai kaba phin sngewthuh. Lehse namar kine kiba la peit ruh namar lem ba nga ong ba shibun kiba peit lem bad ki jingbatai ki jong ngi namar ba ngi batai ka long ba kiba la tip, kiba la nang ruh ban wan ban ai dawai. Te namar kiba la tip pat de nga la ong ba ki nai peit shuh ruh ka la biang nga tharai. Hynrei nga batai namar kine kiba kwah jingtip. Namar shibun kiba la thrang eh ban kwah ïa ka jingtip. Hynrei long ba la ban ong ba kham ñiar, lom se ym dei ba nga shu ïaroh lada nga khlaw. Hynrei kham ñiar ki briew kiban sam lem ïa ka jingtip sha kiwei ha ki media. Namar la ngi sam ha ki media la long kumba nga sam, ngi sam ha ka pyrthei ïa kata ka jingtip ka jong ngi. Hynrei to ngim da bynnud ïa kata, ngi kloi lan kumba U Blei u la ai ïa ngi kata ka sap ïa kaba ngin tip shaphang kynja dawai. Ngi ruh ngi sam lem sha kiwei ba kiwei ruh khamtam eh kiba duk kiba rangli, ki bym ïoh lad, ki bym ïoh bor lehse ban wan shim dawai, ki lah ban shna hi, ki lah ban shet hi ruh lada dei ba ki la ithuh. To mynta ngan batai ïa phi kumba nga la ong mynta ba nga wan wad em de kiba pang kansar, ong dawai sop kansar. Peit kane ka plastik kaba ngi la dep kheit ïa ki dawai. Kine ruh ba nga la dep ban kheit. Kurit pynring ne ngan batai nga khyndiat. To peit bha shane, lehse la ban ong ba ha jingbatai jong nga ki video, bun ki video kaba ngam ju ïoh pynidur. Ym dei ba nga buhrieh ïa lade. Hynrei ka mut ba lada nga leit kheit dawai shane shatai, bun ba nga leit tang marwei. Ta ka daw phi ngan pynidur kumno. Ki bun ïa ki ong te ba ngi ïoh jingkyrkhu shibun ki jingbatai ki jong phi. Hynrei ngim ju ïohi ka dur jong phi. Ong nga sa batai de da teng teng ha por ba lap nga reply ki comment ki jong phi. Teng teng ha jingbun kam pat de ki don ruh ba ngam ïoh ban reply. Ym dei ba ong ba nga buhrieh ïa ka dur jong nga, ki don ki video ba nga pynidur, ki don ruh ki por ba nga khlem pynidur. Namar ha ka por ba nga leit marwei pat de nga sa pynidur kumno, jynjar mano ban ring, mano ban batai. To mynta pat de ngi don ar ngut lai ngut kumne, te ngan phah ring ha ine iwei ba ngan ïoh ban batai. Te sngap bha ka jingbatai ba ngan ym da repeat arsien ha. Peit shane. Kane ka dei ka dawai ring hajan kurit. Ka dei kane ka dawai ba nga la kheit, peit kane. Shi kham to. Ki dei ki dawai sop kansar. Ka long kumto. Ngi ïa khot ka shkor blang ïa kane. Ki don ba ong shkor blang, ki la ong ruh, ki don ruh kiba ong u phlang, o, bat shamoit. Te ha la ka jingkhot jingkhot. Te nga pat dang kita kita ar kyntien, teng teng nga khot bat shamoit, teng teng nga khot shkor blang. Te kine ïa kane sla long ba ïa kun bat ngi pyndonkam ban sop. To ring kham jngai ko re. Ngi donkam ban sop namar kine kiba pang kansar. Ngan ai nuksa ïa phi. Kane ka kynbat ong. Da dei ba phi ïa ot kumto ruh, phi ïa ot lane phi ïa pynmynsaw ïa lade, lada phin sop da kane khamakha kan set ïa ka snam. U khlaiñ bha ban set ïa ka snam. Te namar kine kiba pang kansar ruh ngi pyndonkam lang ha kaban set, ngi pyndonkam ruh ha kaban, ha kaban sop. Te peit ïa kine ki rep ba ki dawai kiba nga la dep, ba nga la dep kheit mynta. Ki dawai mynta ba sop cancer. Te ngam pat ïoh lut mynta. Ba nga hap ban dang wad biang shane shatai, ki dang don sa kumba ar jait lai jait. Hynrei kine mynta nga la ïoh haduh kane shi jait. U sla jajew. Nangta une ruh. Ngi hap ban dung. Nangta de une de u khlieh shohnoh. Ngi khot kyrteng khlieh shohnoh. Khlieh shohnoh. Nangta beit ngan ring kham jngai tu. Beit nga da pyni sa hangne ha pla. Ki don ba nga la thep lang hangne ha pla ruh namar. Ring kham jan kre jo ki hap nut. Kine ba ngi hap ban pyndonkam ban sop lang. Peit ki don syntiew lieh kumto. Ngi ïa khot ka sla jatung. Ha ka ktien jong ngi ngi ong ka bat jatung. Te ma leh kumne sngap ngan batai ba phin shai. Phi lah ban sa dung pynni lane phi lah ban tylliat, phi lah ban leh kumno kumno ruh tang ban kan ba phin pynlwet. Te ha ka por ba phi sop pat de nga ai nuksa phi shu bud phi lah dung. Mix lang tu man la u jait namar ka lehse phi tip kham bun, nga tip tang khyndiat. Hynrei ka jingtip jong nga ka long ba tang phra jait ïa ki dawai kiba ngi pyndonkam namar kine ki ban sop namar ka cancer. Long ba nga ai nuksa sngap ïa phi, ym dei ba tang namar ka cancer ho. Ka cancer, namar kane ka mihthung. Ha ka ktien Maram ïa ka mihthung ki ong ka proi. Nangta ka ñiang lyngkot ka la kynthup lang. Kine ki dawai sa. Ym dei tang ka ñiang cancer, hynrei ki dei kita ki point ïa kaba nga la da batai ïa phi. Ba ki kynthup lang kine ki dawai. Te kine pat de ki don ruh kiba long ban siat ban dih, ki don ruh ki bym long ban dih. Ki dei tang ban sop. Ki don ruh ki bym long ban dih, namar ban dih pat de kam lap. Ka don ki long tang ban sop. Nga ai nuksa ïa phi kum kane ka khlieh shohnoh. Kane pat de kam long ban dih. Ka dei beit tang ban sop. Kane lei ka khlaiñ bha ban tan ïa tu ka ksuid. Ka khlaiñ bha ban tan ïa tu ka ksuid. Te lada ma kane ka long tyrkhong kloi ka mut ba ngi da wad dawai. Kum kane pat de, kane ka long ba kan ym pyntyrkhong ïa ka dawai. U long dawai ha juh ka por, ym dei tang ban pyn-um, hynrei un ym pyntyrkhong than ruh, kawei ruh ka long ba u la treikam, u tan namar katu ka ksuid. U tan namar katu ka ksuid. Nangta la shi jait pat de, ngam pat ïoh bha, une ruh la dei shi jait ha. Kumba nga la ong mynta, uta u bat shukor blang. Une long ba u pyndap doh kloi ïa katu ka jaka kaba mong. Nangta u don sa shi jait ngam pat ïoh hangne. Nga sa nang wad biang shibit, nga tharai nga lah ban ïoh namar ki don ruh ki dawai kaba nga la rep lypa. Hangne pat de ki don ba nga la rep lypa, nga sa wan wad khnang hangne namar ka dei ka jaka jong nga hi. Lada ba nga la dep ban sumar, ban wan rep hangne, te daw nga sa shu wan kheit. Namar ban leit wad pathar sha lum sha wah long ba por mynta por tlang lei ka mut ba jynjar bha, namar ki la biang ding ki briew ki khlaw ki btap ka mut ba jynjar bha ban ïoh. Te da ha katu ka por sop pat de ngi hap ban tip lang u dawai ban tan ïa ka ksuid, u dawai ban ym pynryngkhiang ïa tu ka dawai. Nangta u dawai ban long ba pyndap doh kloi katu ka jaka ba mong. Bad u dawai ban pynïap ïa tu u khñiang. Ka long ba ka jingtan ïa tu u ksuid long ba ki da la sop slem slem lei long ba ka mih katu ka ksuid ong slem slem mut haduh kitu ki khñiang kin ïap. Haduh kitu ki khñiang kin ïap. Te long ba hap donkam lang bad ban dih, hap donkam lang bad ban sop ka mut ba ka jem kloi. Te nga tharai ngam da donkam ban kren shibun, nga tharai kumba la ong mynne ngam da kwah ban repeat arsien. Te nga tharai phi la shai. Te phi i une mynta ba nga la kheit pat de. Une pat de ym dei mo ba nga sop cancer. une pat de ngi shna dawai khmat. Te dang ba ngi la poi sha lum kumne pat de ngi shu batai syndon kein namar ba ngi la kheit syndon, la poi sha lum kumne ngi la rah syndon ban ba ngan ïoh shna dawai. Ai ne u ruh tu ruh. Ai ne. Une ruh. Ba ngi la kheit lypa ba ngin ïoh ban rah sha ïing ïa kaba ngin shna dawai. Ïa kine pat de phin sait pynkhuid, sait pynkhuid pat de sah kraiñ. Ha, sah kraiñ. Ym dei ban ai um, wat tang khyndiat ym dei ban ai um. Kraiñ, kraiñ im beit kumne. Te sa shu kham beit, phi da la dep kraiñ kumto. Long pat baroh. Bat, bat, bat phi. Phi da la dep kraiñ kumto ka mut. Ïa to kaba la dep kraiñ, sa song ha ka jaiñ. Song ka jaiñ ka mut sa kham. Ba kan mih tang to ka um, pyndonkam tang ïa to ka um kaba mih na une. Ym dei ban ai um, namar phi ai um pat de, ka tlot. Ka tlot noh ka dawai. Te ym dei ban ai um, shim beit tang ïa ka um kaba mih na une. Te ym dei kein tang ne arjait, ma sa peit ha ki video ba la dep ngan ym batai shuh mynta namar nga la dep batai ha ki video ba la dep, lehse ka long beit ba ngan batai shi batai sa ong. Ni u bro Trai um don, um nang ban batai kiwei shu batai kajuh shi kajuh. Te hynrei namar ba nga ïoh mynta nga shu batai khyndiat. Sa peit ha ki video kiba la dep nga la dep batai shai bha kine ki, shaphang kine ki dawai khmat. Te namar peit syndon ngan pyni hangne bad u don hangne. Pring hajan. Ïa une. U long kumto. Une pat de ngi pyndonkam ban shna dawai bniat. Ban shna dawai bniat. U la long kum u ei la ban ong. Ym nang khot kyrteng ban khot nom ruh. Ane ka ngan ring nga. U la long kum u ei to la ban ong. Nga shu ong beit dawai bniat namar ba ngam nang khot kyrteng phi, teng teng ki bun i dawai ba. Teng teng ki bru ruh nga ong kumno u ai dawai tang i dawai ruh um tip kyrteng. Nga trai ban ma phi ruh phi jynjar teng teng ban ong ban khot kyrteng i dawai. Hynrei long ba ithuh nga ithuh hynrei ban khot kyrteng ym nang, nga shu ong beit dawai bniat. Ïa une pat de ma hap leh kumta sngap. Thad pyntyrkhong, hadien ba thad pyntyrkhong pat de phi lah ban kraiñ pynpudar lane phi lah ban shu dung ruh. Phin sa shna lang ha kitu ki dawai bniat. Ma sa peit ha ki video kiba la dep namar ba ngan kren hangne lehse ka la jrong palat ïa une video phi la thait ban peit. Te ma sa peit ha ki video kiba la dep kumno nga batai shaphang ki dawai bniat ïa kaba phin sngewthuh ban leh. Namar lada nga batai hangne mynta nga lehse nga trai ong phi la thait ban peit namar lada ka jrong palat ruh. Ka da la jrong palat ruh ka thait. Ki don ruh kiba pyndonkam lang ha u dawai khmat. Ha, ha la ka jingtip ka jingtip. Uwei u paralok jong nga uba ai dawai ka mut ba u shna dawai khmat kine. Hynrei nga pat de nga khlem shna. Nga khlem shna dawai khmat hynrei ngi shna na mynta u dawai bniat. Te ka jingai dawai la mut ong ba ha la ka jingtip. Ïa kaba U Blei u la ai ïa kata ka sap, nga lah ban ong kata ka sap ka talent. Te to nga trai ka la biang tang kita ba nga pynshai namar ka la jrong nga trai kane jingbatai jong nga ruh. Te to ngin sa nang ïakynduh ha kiwei kiwei pat ki video ïa kaba lehse nga da dang ïoh por kumto ban batai shaphang ki kynja dawai nga sa nang batai shuh shuh. Lada dei ba ngam ïoh batai ha jingbym ïoh por jong nga pat de ïa kata nga pan map namar, sngap ngan batai ïa phi ngi ai dawai haduh saw sngi shi taïew. Sngi Balang, sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ ngi ai shatei sha Shillong. Sngi Palei ka sngi Basaw ngi ai shane sha Nongstoiñ. Te ka mut ba nga ïoh por tang sngi nyngkong bad sngi ba ar. Te kita pat de ka mut ba nga hap ban siat dawai, nga hap ban shna dawai, nga hap ban dung dawai, hap ban kraiñ dawai, kumta ter ter namar ki dawai Khasi de nga trai kiba la trei ïa kata ka kam de ki sngewthuh ka jingbun kam. Hap ban siat, hap ban dung, hap ban kraiñ kumta ter ter. Te ka long ba ngan wan sha khlaw sha btap kumne nga jynjar ba ngan ïoh ban batai. Wat mynta ruh ka shu dei ba nga wan wad ïa kine ki dawai ba sop namar to ba pang cancer ba nga la ong mynne. Ïa kaba ngan sa shu wan kumne, ïa kaba ngan sa ïoh ruh ban batai katto katne kat ki dawai kiba don ha kane ka jaka. Te to nga trai ka la biang. Te ngan ai lang ïa u number phone jong nga lada phi sngew donkam ïa nga ha kano kano ka por. Lane lada dei bym shai ïa kano kano ba nga batai namar ban batai bniah detail bha ka mut ba tang shu jait dawai la jan shim por haduh shiteng kynta ka mut ba la thait phi ban sngap. Te ka mut ba to ngan shu ai lang ïa number phone ba phin suk ïa nga, lada dei ba phi donkam ïa nga ruh phi lah ban shu phone, lada dei ba phi kwah ban shim dawai ruh sa shu phone, lada dei ba phim shai ïa ki jingbatai ki jong nga ruh phi lah ban shu phone. Nai bun nia tang ha ki comment ki jong phi, namar ha ki comment kumba nga la ong ïa phi nga bun kam teng teng, tang ban rah ïa ka mobile por ba phone ruh teng teng ki hap da phone arsien laisien nga sa ïoh ban rah namar nga bun kam. Te to u number phone jong nga u dei 88372005201. Sngap ngan ong sa shisien. 88372005201. Nangta to ngan ai sa uwei de, lehse ba phim ïoh ha uwei phi lah ban ïoh ha uwei pat. Uwei pat de u dei 603330251. Kita baroh ar tylli ki dei ki number jong nga. Phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por lada dei ba phim shai phim sngewthuh lyngba ki jingbatai ki jong nga. Te nga ngeit skhem ba kane ka video ka long kaba lyngkot, hynrei kan long kaba ai jingmyntoi ïa phi kiba ju peit ïa ki video kaba nga ju pyllait man ka por ïa kaba phi kwah ban tip. To nga sngewtynnat namar la bun kiba la wan phone ïa nga. Ni nga kwah eh ban wan ïakynduh ïa phi ban da ïoh batai bha namar ba ngim da shai thikna la ban ong ba tang ha ka video ki kwah ban ïathuh markhmat. To ïa kum kita ruh phi lah ban wan ïakynduh ïa nga. Nga sah hangtei Shillong, nga ai dawai hangtei. Te to sa leh kumta, kumba nga la ai number phone phi lah ban phone ïa nga. Phi lah ruh ban wan ïakynduh ïa nga lada dei ba pym shai ïa kano kano. Te tang kita, nga ngeit skhem phi nang don ha ka met kaba koit ba khiah ha ka jingri jingsumar U Trai Nongbuh Nongthaw. Khublei shibun.